Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ha ka 9 tarik u Rymphang 2021, ki kynhun seng bhalang bapher bapher napoh ka Mairang Civil Subdivision ki la wan ban ïasnoh kti lang bad ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle Mairang Civil Subdivision ha ka jingïaid rally bad ka jingïashong kyllaiñ myngor ba la pynlong da ka JACPV Mairang ha khmat ka ophis treikam jong u SDO ka Mairang Civil Subdivision, da kaba bud ruh ïa ki kyndon ïada ïa ka khlam Covid-19, kata ha kaba ka seng ka la phah ban wan tang kumba 100 ngut ki paidbah kumba la ïoh jingbit. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher bad ki nongñiah kali ruh ki la pynrem jur ïa ka jingleh donbor ka sorkar jylla ban pynkiew dor palat pud ïa ka petrol bad diesel, bad ha kajuh ka por ki la dawa ruh ba ka sorkar ka dei ban pynhiar dor la kumno kumno 50% na ka tax ba ki shim ne 20 tyngka, ym tang 2 tyngka. Ki nongñiah kali bad ki nongïalam jong ka JAC ki la ong, lada ka JAC kam pyrkhat ïa ki paidbah, kan eh aïu ban pynkiew ïa ka bai shong kali, hynrei ban leh kumta kim sngew ïahap, namar kan ktah shaba palat ïa ki paidbah. Ki la ong shuh shuh ba lada ka sorkar kam shah shkor ïa ka jingdawa jong ki, khlem pep, ka seng kan khot syndon da ka pakhang surok bad yn pyllait tang ïa ki kali ba kit ïa ki nongpang, bad kumba ki paidbah ki la lah ban shong ha ïing ha ka por ba don ka lockdown namar ka khlam Covid-19, kan eh aïu pat sa shisien ïa ki ban shong biang ha ïing sa na ka bynta ka khlam petrol bad diesel. U Bah Bobby Basaiawmoit, General Secretary ka Federation of Western People, u la ong, balei ka sorkar kam pynheh ïa ka khajna na u dewïong uba ïaid be-aiñ, bad kumjuh na ki masi ba die tuh man ka miet bad man ka sngi, hynrei ka sorkar pat ka khrong khajna bad ka pynheh na ka petrol bad diesel kaba ktah ïa ki paidbah. Kane ka dei ka por kaba kum ki driver nga ïeng hangne kum uwei na ki nongpyndonkam ïa ka. Kumba phi tip ba baroh kine ki flag ba la ïathoh, ki jingthoh bapher bapher. Nga tip phi, nga ngeit ruh phi la i da ka jong ka khmat. Te tang kawei kaba ngi kum ki driver kiba pyndonkam ïa kane, ka long ba ngi wan hangne ngim shym wan ïa ka ban shu wan lehnoh ïa ka, pynlehnoh ïa ka ïa ka por. Hynrei ngi wan hangne tang kawei ka long ka daw ba kaba ngi sngewthuh ba shuwa ba ngin jam shakhmat, ngi mad ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad kane ka jingïakhih ba phi ïa tip ba baroh ïa strike ïa ki kali baroh namar ba ka jingkiew dor pat kum pniang. Te ngi don hangne baroh ki association bapher bapher. Ngi wan ïa ka ban kyrshan ruh ïa ka Meghalaya Joint Action Committee kaba la ïalam shakhmat na ka bynta kane ka program. Te ngi kum ki driver ngi ai ka jingkyrshan na bynta jong kane, namar ba ngi sngewthuh ba ngim lah ban ïeng, lane ngim lah ban ïaid shaphrang, namar ba ki don ki dieng pyngkiang, nga lah ban ong ka dei ka umphniang. Te da kaba burom te ïa ka sorkar ngi kyntu ruh ba ngi tip, ba kumba phi tip ba ka sorkar ngi ju tip ba ka dei ka kmie kaba peit ïa ki khun. Te kawei nga kwah ban ong ba lada ki khun kin ym ïoh ïa kaei kaba, ki khun kim ïoh ïa kaei kaba na ka kmie, ïa kaei kaba ki kim ïoh, nga ong ïa phi, kin mad jingeh ïa ka jingïaid lynti jong ka jingim. Ne phi ong kumno ne? Ha? Lada u khun, nga ngeit na pdeng jong phi phi don ki khun ki kti. Hynrei lada ki khun ki kwah ei ei na phi kum ki kmie ki kpa, lada ma phi phim ai ïa kaei kaba ki kwah, nga tharai kin shong suk. Ha? Kim shong suk, dei ym dei? Te hynrei ka dei ka por, nga lehse ba kum ka sorkar ka hap ban peit bniah, peit bha ïa kaei kaba ki khun ki kwah na ki, khnang ba ki khun kin ym thalangkar ïa ka jong ka jingim. Ne phi ong kumno ne? Ha? Ngi wan hangne, ngi phi ngi wan tang kawei ka daw ba ngi sngewthuh ba ngi mad jingeh. Ngi bsa khun nangto, ngi im ja nangto. Te hynrei kumno ngin bsa ïa ki khun lada ngim ïoh ei ei ban ai ki khun? Te kajuh ka sorkar ka hap ban pyrkhat ïa ngi kum ki driver baroh, nga ong ïa phi, kiba ïeng ha kane ka por bad kumjuh sha kiwei ki jaka kumba i chairman la pynsngew. Te kajuh ka jingkyrshan ngi ai ba ka sorkar kan peit lem noh, kan sngew lem noh ïa ka jingkhot kyrpad jong ki khun mo. Nga ong kumba nga la pynsngew ïa phi ba ngi don ki khun, te ngi donkam ei ei na ka. Nga ngeit ba ka sorkar kan shim ïa ka jingkitkhlieh na bynta kane ka jingïakhih jong ki khun, na ka jingkwah jong ki khun. Te ngam don shuh shibun ki kyntien, hynrei tang kawei ka long ba nga kyrpad ba baroh kat kiba pyndonkam ïa ka kali, lada dei private, lada dei kino kino ki bynta ruh nga ïa phi, ai lem ka kti kamon, ka kti kadiang, namar kane ka dei na bynta ka suk ka saiñ, na bynta ba baroh, na bynta u paid balang hi baroh. Khublei shibun. Ka phang kaba nyngkong ka long ba halor ba ïadei bad kane ka jingpynkiew dor sorkar jylla ka jong ngi ïa kane ka umphniang diesel bad petrol. Te haba ïadei bad kane na ka liang jong nga nga sngewbha ban ong ba kumjuh na ka liang jong ka JACPB mo, ngi don lang ne da kawei ka sur ba ngi kyrpad ïa ka sorkar da kumno kumno ka dei ban leh ei ei noh halor kane ka phang, khnang ba ma ngi ki paidbah ngin ym mad shuh ïa kata ka jingjynjar. Te halor kane ka phang nga sngewbha ban ong ïa ka sorkar, ko sorkar, kyndit noh na kaba phi la ïohthih lyngngai la katta la san sngi hynriew sngi ei. Sa katno tam ba phi dang mut ban khñiot bad ibeiñ ïa ngi paidbah. Nalor kiwei kiwei ba phi la ñion beiñ ïa ngi kum uta u duk u suk. Hynrei haba ïadei sa bad ka umphniang kali mynta ruh phi la sdang ban ñion beiñ. Te na ka liang ka jong ngi da kawei ka sur ngin ym kwah da lei lei ruh haba ïadei bad ka umphniang kali ba phi nang ban pynkiew shuh shuh bad kumne kaba phi la leh mynta. Lada ma ngi kum ki trai kali ne ki driver kali, lada ngi kwah ïa kata ka dor ban pynheh ïa ka bai kali, kan ym jynjar ei ei ïa ngi. Hynrei dei na ka daw ba jong u kup shiliang, sem shiliang, dei halor kata ka daw ba ngi sa mih madan ban ïakren ïa kine kiei kiei baroh, ban ïakhih ïa ka sorkar. Te dei halor kata ka daw nga ïawer ïa baroh ki paidbah, wat ym dei kiba ñiah kali ne ki trai kali ruh, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ïa ngi, khnang ba ka jingthmu ka jong ngi ngin poi sha ka thong. Khyndiat ngan kren haba ïadei mynta ka jingpynkiew jong ka sorkar kumne ka umphniang. Lada dei na ka ïing kaba duk kaba suk, kin mih ban wan shim dawai tang napoh Kynshi lane Markasa lane Pariong kum ter ter ter. Kin wan shaduh shane. Mynshuwa ka dang dei bai kali 50 tyngka, mynta 100 tyngka. Hato ka sorkar kan ym kynnoh ïa ka pliang ja ka jong ngi? Ka la knieh ne em ïa ka pliang ja ka jong ngi? Te ki paidbah ki dei ban sngewthuh bha ïa kata. Ym ba ma ngi ngi kwah ban pynheh ïa ka bai kali, hynrei ngi dawa ïa ka sorkar ba kan pynhiar dor ïa ka umphniang kali. Ma ngi ruh ïa ki paidbah ngin lah ban shim ha ka dur kaba biang. Dei halor kata ba ngi ka JACPB ngi sa mih ka jingïakhih kumne, ba ngi sa ïaleh pyrshah ïa ka sorkar ruh. Dei halor kata ngi sa mih kane ka strike ruh. Dei halor kata ka nongrim. Mynta nga wai ngan shu kwah ban pynpaw kane ka por ka long ba ma ngi ki dkhot jong ka JACPB ryngkat ki trai kali, ki driver mo, te ngin ym kwah da lei lei ruh ban ong ba kan pynhiar ïa kata ka 2 tyngka, kan don jingmut aïu? Pynkiew na kawei ka por ha kawei ka por, shi snem ar snem ka la poi da ki 20 30 tyngka ka jingkiew jong ka petrol diesel. Hynrei da dei ka por ba ngi ïakhih tang kumne ka mut ba ngin pynhiar noh tang 2 tyngka. Hato ngin shu sngap? Ngin ym lah ban sngap da lei lei ruh. Bad ha kajuh ka por nga ong ïa ka sorkar, lada ka sorkar ka sngap mynthi ïa kaei kaba ngi dawa ïa ka hok, kaba mut ba ma ngi ngin ym shong thait da lei lei ruh katba ngim pat ïoh ïa ka dor lane ka jingpynhap dor jong ka sorkar ïa ka umphniang ha kaba biang. Ne kumno ne phi ong? Phi lah ban shong thait? Ngin ym lah da lei lei ruh. Nga tharai ma phi ma nga ngi im jakpoh, kyndoi jakpoh la i kamai kali. Nga tharai ngi sngewthuh ïa kata. Te kumjuh ïa ki nongshong shnong, ki paidbah baroh ruh ba kin ai ka kti kamon ka diang kumba nga la kren naduh mynne. Kyrshan ïa kaei ka jingthmu na ka bynta ka jingbha jong phi paidbah hi, iwei pa iwei. Kaba nyngkong na ka liang jong nga kum u Joint Secretary jong ka JAC, nga sngew ban ong ïa ka sorkar, ko sorkar, to sngewlem noh ïa ka jingdawa jong ngi ki trai kali. bad ki driver ïa ka hok na ka bynta ban pynïaid noh ïa ka petrol bad ka diesel. Ym ba phin pynbam ban leit kumba la dep long shakhmat tang 2 tyngka. Bad wat pyndor ruh ïa ngi ba ngin shim ïa ka dor lane ka rate kaba phi la buh na ka bynta ka bai kali ïa u paidbah. Kane ka long ka jingpynshai na ka liang jong ngi ka JAC ba ngim pdiang da lei lei ruh em ïa ka dor ba ka sorkar ka la buh. Namar balei ka long ba ngi khriat ïa ki nongshong kali. Kat haduh mynta ngi hap ban shim ïa kata ka share kaba ngin adjust na ka bynta ka im ka ïap u paidbah. Ba ar ka long, ko sorkar, wat ju thok, wat ju shukor ïa kaei kaba phi la kulai ïa ngi ha shuwa ka lockdown phi ong. 50% ba phin map ïa ka tax jong ngi namar ba ngim ïoh ban siew ïa ki kot kali. Hynrei haba ngi leit sha office ba la kut kane ka lockdown, bunsien ngi shah fine ïa ki kot kali jong ngi. Hynrei mynta phi shim bad phi tuh double na ngi ki trai kali bad ki driver. Ka dei namar kata ka sorkar ka la thok ïa ngi namar 50% ka la kular ban map ha kane ka lockdown. Hynrei ka khlem leh ei ei ïa kata, ka la shim kabu pynban da kumwei ban pan double na ngi. Kumta nga khot ïa phi ki trai kali bad ki driver ba phi dei ban ïeng shitom ban ïaleh pyrshah ïa ka hok la jong ba ngin dei ban tieng lane ïaroh ïa ki. Hashwa ba ngan ai ïa ki jingkren, nga kwah ban buh sha kawei ka jingkylli. Ka sorkar ka khang khajana la mynta jingmut. Kata sha ka jingkylli nga kwah ban buh ïa ka sorkar. Phi khang khajana la mynta ka kpoh la jong, la mynta ka pla la jong, ne la mynta u paidbah? Bad lada dei sha phi khang khajana la mynta u paidbah, kane aïu ïa phi ban sngap pat ïa ka sur paidbah ban pynhiar ïa kato ka khajana? Phi ong ngi khang khajana la mynta ka development. Ka development ngin ïa aïu lada ki khun jong ngi kin ïa phin aïu? Namar ka jingkiew dor jong ka petrol diesel kan kiew dor lut ïa ka bam ka dih baroh. Te haba kiew dor ïa ka bam ka dih, ïap thngan, ïap thngan ki khun ki kti aïu? Te kan mynta aïu kata ka khajana kaba kin khang ma ki? Kumba la ong da u president jong ka SYC mynne, nga ruh nga la ïoh pule hi ba la pynhap 2 tyngka bad ka jingduh nong jong ka tnat jong ka sorkar ka la long haduh 9 klur shi bnai. Nga ong ka mat duh nong 90 klur shi bnai. Lada ka dei ka jingbha na bynta u paidbah. Ka mat duh nong 900 klur ruh shi bnai. Kam don jingpher. Lada ka dei ka jingbha na bynta u paidbah. Mano ba thaw ïa ka sorkar hangtei? Dei u paidbah. Lyngba jong ki nongmihkhmat. Ne ka thaw ka sorkar ïa u paidbah ne? Lada thaw ka sorkar ïa u paidbah, leh katba mon. Hynrei lada dang thaw hi u paidbah, te da kynmaw arsien. Da kynmaw sorkar. Wat nym lehkai ïa u paidbah. Shisien phi la lehkai ïa u paidbah, kan wanrah jingeh ïa phi ruh. Ma ki kin khuslai. Namar ba balei, haba ki ïaid ki ïeng, ki ïaid ki ïeng ha kato ka kali kaba la siew hi da u paidbah, kaba ïoh hi lyngba ka pisa u paidbah. Um pdiang, kim donkam ban theh na pla. Ai da coupon. Te kin sngewthuh shano kane kata ka jingeh jong u paidbah. Sa khyndiat nga kwah ban pynshai hangne mynta. Ka juk kaba mynta kam dei shuh kato ka juk ma kaba mynshuwa kaba katba ong ki sorkar ngi la sngap beit, ngim don jingtip ei ei. Ka juk kaba mynta ha kti ngi la don ïa ka information kaba biang. Ha kti, ha kti baroh. Shisien peit hapoh internet ngi la lap lut sha kiwei ki ri ki long kumno, ha ka ri ka jong ngi ka long kumno. Ha kine ki sngi leh nga ïohi i Home Minister ba don burom jong ngi i ong hana ka dang kham tad ha Meghalaya ban ïa shabar. I leit kren ïa kaei shaei, leh kaei shaei. Ngi dawa ba ong ban pynhiar noh na ka khet jong ka state government, ne i la poi man shatei. Lada ngi ïa kren shatei te ngi la ong ïa ka central government te ba kan pynhap. Balei ngi ïa kren ïa ka state government? Ka state government ka shim tang 16.50%. Hynrei ka state government jong ngi pat ka shim haduh 31. Ka mut ar shah ban ïa ka central government. Phi kwah ban khang khajana. Phi ong ba ngi kwah ban khang khajana. Balei phi pynheh khajana jong ka ïing? Uba ïaid black. Man ka miet man ka sngi. Haduh ba la ïathait sa ban pule kot khubor man ka sngi man ka sngi ïa uta u dewïong. Ngan ïathuh nga ïa phi. Ki masi napoh jylla jong ngi byllai kiba shalan tuh shapoh Bangla. Khlem khajana. Khlem khajana mo kita lei. Ïoh phi ong ba ki don khajana. Khlem khajana kita lei. Te balei phim khlem khajana ïa kito? Kito kin ym ktah ïa paidbah namar ba balei ka leit shabar jong ka ri jong ngi. Balei phi khlem khajana pat ïa ka tiar kaba don hapoh ka ri ka jong ngi, ïa ka mar kaba dei ban die sha ki paidbah ki jong ngi. Ïa ka mar kaba dei ban die sha kiwei ki jylla pat phim khlem khajana. Namar ba balei? Donkam kein ban thep pat shalyndet. Donkam kein ban thep ïa kita. Ym thep mynta phi ha kaban wan ïakhun kumno pat. Te nga i ba ka sorkar ka jong ngi i mat kam pyrkhat. Jin kan da dei ba pyrkhat kam dei ban pynhap tang 2 tyngka. Da kumno kumno 50% lane 45% na ka percentage kaba shim jong ka state government ka la dei hi ban pynhap ïa ka umphniang. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng FWP ngin ïai snoh kti lang bad ka JACPV katba dang don ki sngi. Lada lai bnai ngi la lah ban shong ha la ïing. Sa lai bnai kan ym eh ïa ngi ba ngin nang shong biang ïing. Lai bnai. U khlam Covid u la wan. Mynta pat sa lai bnai la mynta ka khlem khajana ngin ïa shong. Namar kane ka khajana ruh ka dei ka khlam na bynta jong ngi u duk u suk. Te khlem da pynbun ïa ki kyntien ki jong ngi, ngin dang ïai bteng namar nangne shakhmat ka jingïakhih kan nang ïaid beit bad ngin nang don ryngkat ryngkat bad ka JACPV ha man la ki bynta. Te tang da kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha kaba nyngkong eh, na ka liang ka jong ngi ngi sngew ban kyrshan ïa kane ka jingïakhih ka jong phi. Namar ba ka jingeh kam dei ka jong phi, phi dei nongbylla, phi mih dang step phi pynbiang na ka bynta ka jong ngi. Ngi kaba mih na ïing ngi mih, ngi mih bad ngi shong ha ka kali kaba phi ñiah ma phi. Hynrei ha kine ki sngi nga sngew ba ka long kaba jynjar haduh katta katta. Kane ka jinglong ka jingman kaba mynta ka wanrah shibun ka jingeh. Lyngba kiei kiei kiba ngim lah ban sngewsuk. Wat ha kine ki san sngi kiba la dep ngi sngew katne ka jingjynjar. Ka ktah haduh katta katta. Haba nga peit ka jingktah nyngkong ka long la ka pang ka shitom, la ka long ha ka bam ka dih. Kumno ba kin pynpoi. Lehse ngi don ki dukan ha ki shnong, ngi don ki nongdie ki jingdie kiba im kiba die jingdie ha ki ïew ki hat. Sngewsih ha kine ki ïew kiba la dep, ha kiba bun sien ki tip ba kane ka sngi ïew. Hynrei haba ki mut ban wan, kali kim ïoh tang ban wan. Lehse bapli na ka bynta kito kiba rep kiba riang, kiba don na ki jong ki jong ki jingdie kiban pyndap ïa ka ïing ka sem, khamtam ki riew kynthei. Hynrei lyngba ka jingbym don kine ki kali kiban kamai, ki hap ban shong ha ïing. Teng teng jaka ban bam ar pliang ka ja, ki hap ban bam wat tang shi pliang. Na ka daw balei, ka kali ruh ngim don ban pynbiang ban ngin thied ruh ngim ïoh ka lad ban ngin leit, ki kali ma kane ruh kim lah ban ïaid. Namar ba ki don la ka jong ka jingeh ka jong ki. Ngi donkam ka jingïatreilang. Ha kaba nyngkong ruh nga pynpaw ka jingsngewsih. Sa kawei ka long ba ka jingbym ïatylli. Nga khot kyrpad ïa kane ka por bad kawei ka sur ka mih ba lada don ki private lane kino kino ki kali kiba dei, sngewbha ban ïa mih ban ïatreilang. Namar nga tharai ba ngi pyndonkam kajuh ka diesel lane kajuh ka petrol. La ki dei kano kano ka kali ruh ngin shim ïa kajuh ka jingkitkhlieh ba kane ka dei ka ïap ka im, ym ba ka dei ka ïing ka jong nga jong phi, hynrei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Kumba ngi la ïohi ha kine ki sngi, lehse ka sorkar ka la pynhiar ïa kata ka 2 tyngka. Ha shi bynta ki don kiba la kmen. Hynrei ha shi bynta ngi hap ban rkhie, ha shi bynta pat de, te lada long kumno kumno ruh nga khot kyrpad ïa kane ka por, nga ngeit skhem ba ka sorkar kan ïohsngew kan pyrkhat, ym ba kan pyrkhat tang kiba sah sha sor lane tang ha ki khap sor, hynrei khamtam na ka bynta ka jong ngi ki nongkyndong. Kaba mih na ki nongkyndong, kaba pyndap ha sor, ka bam ka dih, kino kino ki bynta ki dei kiba mih na nongkyndong. Te lehse lada kan long kan ïai long sah kumne, kan ktah shibun, ym ba ka ktah tang ïa nga ïa phi, ym ba ka ktah tang ïano ïano, hynrei ka ktah ïa baroh. Ngi ngeit skhem ba ka dei ka jingïakhih ka jong ngi mynta ruh kan long kaba jop da ka jingïatreilang ryngkat ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Bad ngin ym buh kata ka jingïapher, ngin klet ïa ka jingsngewpher ba ngi dei na kano kano ka bynta, ngi dei na kano kano ka dong, kano kano ka thaiñ, hynrei ngin shim kawei ka sur ba ngin ïatreilang, ba ngin poi sha ka jingjop. Lada ngi long kumno kumno ngin ïa im lang. Ngi don katu ka khlam COVID-19, ngi sngew kumba ka dang kham biang. Ngi dang ïoh ki kali ba kin kamai, ki dang ïoh ki kali ba kin leit thied, ki dang ïoh ki kali ban leit siew ban leit trei. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta, nga shem jingeh, wat ki para ki hynmen ki jong nga, ki don kiba ñiah kali, lada nga ong ïa ki, leit buh ïa nga tang hangta hangta, kim treh. Ki ong balei, ngi kwah ban ïatrei lang, ngi kwah ban jop ïa kane ka jingïakhih, namar ba ka ktah. Te na ka liang ka jong nga ruh nga khot kyrpad ïa phi baroh, ma nga ïeng hangne na ka bynta, ym na ka bynta ka jong nga shimet, ym na ka bynta ka jong phi kiba ïeng hangne, hynrei ïa baroh kiba na ki ïing ki sem, kiba na kino kino ki bynta, ngi don kajuh ka mynsiem, ka jingsngewkhia na ka bynta ka jong phi baroh. Nga kyrmen ba kine kiei kiei baroh ka sorkar kan peit, kan peit bad kan ïohi ïa kaei ka jingdonkam ka jong ngi kum ki paidbah. Ki dei ban sngewthuh ruh ba ma ngi ngi don la ka jong ka hok, ka sorkar ruh ka don la ka jong ka hok. Ngi ki bynriew lane ngi ki paidbah ngi don la ka jong ka aiñ, ka sorkar ruh ka don la ka jong ka aiñ. Te lada long kaba lah, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban burom markylliang, khnang ba ka shongsuk shongsaiñ kan wan ha kane ka ri Khasi ba ïeit tam eh ka jong ngi. Ba ngi la ïoh ïa ka shithi dang ha ki shi sngi ar sngi na ka JAC ka jong phi nangne hapoh Mairang, ban ong ban ai lang ka jingkyrshan ha kaba ïadei bad ka jingïakhih na ka bynta jong ka daw ba jong ka jingpynkiew dor kynsan kynsan jong kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong Conrad Sangma ryngkat lang Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong bad ki minister kiba pher bapher bad ki party kiba pher bapher kiba don hapoh kane ka sorkar MDA. Ka long kaba la kloi ban wan ban ai jingkyrshan lang ym tang ïa kane ka Mairang Civil Subdivision, hynrei ïa baroh ka, ïa ka association kaba don hapoh ka state Meghalaya hi baroh kawei. Sngewbha ban ong ba ka jingïakhih ka jong phi kam dei tang ka jingïakhih ka jong phi, la dei ban mih u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ban ïakhih na bynta kane ka daw ba ha kaba ïadei bad ka jingkiew jong kane ka umphniang petrol bad diesel. Namar balei nga ong ïa phi kumta? Haba kiew ka petrol bad diesel, kiew ka mar bam, kiew ka mar dih, kiew lut na dong sha dong. Hynrei don pat ki paidbah, khamtam kumba ong mynne, kitu kali private, ki shu peit kai ïa kine ki local taxi, kine ki bus kiba kamai ba kumta ter ter, kiba mih sha madan ban ïakhih ban dawa na ka sorkar ban pynhiar dor noh ïa ka petrol bad diesel. Don teng teng lei lei, haba nga ïohi, don ki private kiba la sdang ban mih ban kamai ruh namar bym don kali kamai kine ki local taxi. Hato ka transport department ka la ai bor mo ïa ki private kali ban kamai? Lada phi ong la ai bor, ai jingthoh ïa ngi sha ka HYC ba ngin ju baroh khnang ba ngin dup ban tip. Ka tak dang siew eh mano, hynrei dang ïoh ban kamai jem mano. Sngewthuh ma phi ki paidbah jong kane ka jylla ka jong ngi bad ka Mairang Civil Subdivision. Ka HYC kam dei tang ba kan shu wan ban ai jingkyrshan, ban shu wan ban kren, ban ïaid rally lang hangne, ban shong khlaiñ mangor. Hynrei wat lada ban tied u tyrnem ïa ka sorkar MDA hangtai hapoh Secretariat ruh ka long ba la kloi. Lada 31.5% ka shim ïa ka jaka na ka 90 tam. Kumba ka la buh ïa ka dor sorkar, balei ka pynhiar dor tang 2 tyngka, tang ha kine ki sngi ba pynbna jingïakhih jong ka Joint Action Committee jong ka State Meghalaya, jong kine ki driver baroh kawei. Kumba la kren uwei na ki driver jong kata ka Shillong Association, u ong wat ai mynmiet, wat ai shikom ïa ngi. Da mut ai, ai da ka ruti na dukit, khnang ngin dup ban ïoh ban bam ba biang. Hynrei tang ar sngi ka ai shisha da shikom 2 tyngka, pynhiar dor 2 tyngka. Nga ong ko sorkar, haba phi mut ban pynhiar, lada phi mut ban shim khajna 31.1%, shim khajna noh ma phi 11.1%, ai noh, pynhiar noh ïa ka dor umphniang petrol bad diesel 20 tyngka, te te la biang. Ngi ïa ngi, namar balei Ngi sngewthuh ba nga ruh nga shong auto teng teng ha por lockdown ba kine ki sngi ba leit. Nga ong balei na Mawsawa hapoh, na Pyndenbiang ha Mawsawa 40 tyngka. Ki ong ba la rem petrol. Hap sngap ba sngap. Ban ïa ñion beiñ ruh ym long. Hynrei don teng teng pat da ïoh ki passenger kiba kham dai ngi. Teng teng haba nia nia. Teng teng da ïoh na driver ba kham dom lei poi ïa shoh ruh. Nga ong ko sorkar, wat pynlong lang kñia ïa u paidbah jong ka jylla Meghalaya, ïa u paidbah nongshong kali bad ïa ki driver ba ñiah kali. Pynhiar dor, mar dor. Lada kumno kumno, kum ong ma nga, nai shim khajna bun than. Na ka petrol bad diesel, shim noh tang 11 tyngka point shipiah, ai noh, pynhiar noh ïa ka petrol bad diesel 20 tyngka. Na ka 90 kan wan noh 70 tyngka. Ka petrol bad ka diesel kan wan kumno kumno 50, 50 tam, kumba long ki por por mynshuwa. Hangta te nga sngew la ïahap ban ong ba ka la dei ba pynhiar ka sorkar. Hynrei 2 tyngka te nga ong em. Hynrei sngew ban ong hangne ka por ban kyntu lang ïa baroh ki paidbah nongshong shnong, la ka long kito kiba buh kali private, la ka long kine ki association, truck association, kiba ïaid lyngba kane ka surok highway ba kit dewïong. Ba kine snoh kti lang namar ngi tip bha ki nongkit dewïong ruh teng teng kim ïaid shalan. Hynrei ka sorkar jak jak ka sngap ïa kine ki nongleh be-aiñ kiba tuh pylleng pylleng ïa ka pisa jong ka sorkar, ïa ka khajna jong ka sorkar. Peit mynne mih khubor tang ba pynhap 2 tyngka, hana duh nong ka sorkar shi bnai 8 klur. Sngewsynei, nga ong katno ka jingduh nong ka jong phi na ka bynta kine ki truck kit dewïong ki bym shym la ïaid shalan ha ka shi miet shi miet. Nga ong ko ki minister ba don burom, ki MLA ki ba don burom, wat ai jingkyrshan tang na ïing, mih sha madan, wan lang bad ngi ban ïaid bad ba ngi shong kumne hi khrui. Namar teng teng da la jan election, ngan shu ong lypa ïa phi, la dang pynhiar mynta la jan election 22, 23, la jan election, to sa ong to ngan pynhiar noh 30 tyngka ruh ïa ka diesel petrol. Ma balei la jan election? Nga wan pynbieit shuh ïa u paidbah jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ngi la stad. Namar balei ngi stad? Ngi la don ki nonghikai kiba pher pher. Dang ngi sngi peit ki nonghikai ki la ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka association. Namar tang shi sngi ba ka wan ktieh palat kine ki driver association ba ki kylli jingkylli, shaei ba ka khajna phi ïoh na ngi driver phi leit buh. Ka sorkar hapoh ka jingïalam jong Deputy Chief Minister u ong nga siew tulop ïa ki nonghikai. Hynrei tied sa ki nonghikai ki buh jingkylli, mynno phi wan siew tulop ïa ngi? Hap ap da ki phew phew bnai ki bapli kito ki nonghikai SSA lei. Nga nang kylli mynnin nga ong, ïa wei hynmen jong nga ki la ïoh tulop, ïoh tang ba dang ïoh tang 3 bnai. Dang sah 5, 6, 7 bnai. Te sngap ong hana la siew tulop ïa ki nonghikai ha kaba ïadei bad ka jingshim khajna na kane ka petrol bad diesel. Nga wat mlien ban thok, ka juk mynta ka dei ka juk stad. U briew ba bieit kumno kumno u la don ka hok ban pan da ka RTI, u lap beit. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ka jingai kyrkhu jingkyrdoh ka jong ngi kum ka HYC ïa ka Joint Action Committee jong kane ka Mairang Civil Subdivision, ba ngi nang ïai ai jingkyrshan nangne shakhmat ha kaba ïadei bad ki jingïakhih bapher bapher. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Kaba nyngkong eh nga kwah ban pynsngewthuh ïa ka sorkar ba ki driver ki dei kiei. Katkum ka jingsngewthuh jong nga, ki driver ki dei ki briew kiba noh synñiang, kiba shyrkhei bha na bynta ka imlang sahlang ha shnong ha thaw, ha ka state baroh kawei, lane khamtam kito ki driver kiba la kham shyrkhei wat kiba long national, international ruh. Ha kano ka rukom Kata kaba mut ngi bam ïa u khaw anra, ngi bam ïa u khaw lai. Mano wanrah? U driver. U sah da ki bnai ha ki lynti ba un ïaid. Teng teng u shah thngan, u shah ka lyer, duh ka kali, thiah shiteng lynti. Mano ba len lade kita? U driver. Tang khlem corona, baroh khoit la shong ha ïing, peit YouTube, peit TV ha ïing, sngap tang khubor corona. Mano ba aiti ïa la ka jingim, wat ban wan ha ïing ki khun ruh ym lah shuh, u driver. Ki minister ki shong kali 20, 30 lak. Ïa u driver ai tulop 5000, hynrei u driver u hun, u kmen ha kata ka 5000. Mano ba len lade? U driver. Te hynrei balei pat kane ka sorkar jong ngi kam shym la pynshah ba katne ki driver lane ki nongbuh kali kamai ki dawa ïa kane ka hok kaba mynta kaba tang shisien. Kaei ka daw? Lada duna ka kot kali tang shi bnai, ngi la ngat ha ka fine. Kut ka insurance tang shi taïew ngi la ngat ha ka fine. Ha jingshisha ka insurance lei kam don jingmut ei ei ruh em. Ban claim ka insurance kaba 1000 tyngka ngi hap lut 5000. Ngi hap leh ki police verification, ngi hap leh kine kine kitai baroh khoit. Ha jaka ban kylli, me don insurance ïa u briew kim kylli, kylli pynban, shu insurance kali. Te hynrei kine kiei kiei baroh khoit u driver u ïa shah. Lada ban shah thngan ïa lade ruh u shah. Namar kata, ngi na ka liang ka seng HANM Mairang Circle, ngi don ha kti ha kjat bad kane ka association jong ki kali baroh khoit bapher bapher hangne ka area ka jong ngi, ba ngin kyrshan met bad mynsiem la ka dei ban poi ha kino kino ki bynta ruh. Sa kawei ka jingkyrpad na bynta kine ki private. Da sngap ha ki private. Lada don mano mano hangne na pdeng jong ngi ki private ruh wat sngew ei ei nga hap ban kren. Nyngkong eh ngi buh ka jingkyrpad ba ki private sngewbha ban ïa burom lem ïa kane ka jingïakhih. Nga tharai ma phi ruh phi ïa thied kajuh ka dor hi ka petrol bad ka diesel. Ne phi kham tad ruh ngim tip. To ki dewïong kajuh, ki dewlieh ne ki dewsaw ne ki dewstem ngim tip. Sngewbha ngin ïa shim bynta lang ha kane ka por ba mynta. Lehse lada phim lah ban ïa shim bynta lang ha kane ka por, kan poi ka por ba ngin lah ban khot syndon da ka road blockage ruh, kaba lah ban neh da ki taïew ruh kam pher. Lada ïa corona shi snem ngi la lah ban shu shong ha ïing, balei shi taïew ngim lah ban block ïa ka surok. Ngin ai lad tang ki ambulance ban kit ïa ki nongpang. Ko ki private sngewbha wat pynbor ïa ngi ba ngin ïeng pynwit ha surok ha syngkien, ba ngin checking ïa phi bad ba ngin pynwit ïa ka surok ba phi ïaid. Sngewbha ïa burom lem. Kane ka dei ka jingkyrpad jong u rit u ria jong ka shnong ka thaw, jong ka society baroh kawei ha ka ri Khasi ka jong ngi lane ha kano kano ki bynta jong ka bynta jong Meghalaya. Lada ka sorkar ka dei shisha kaba shakri na ka bynta u rit u ria kumba ki kular ha ki por ba mynshuwa, ai ba ki shkor jong ki kin ïohsngew. Lada ka dei kaba kyllut kan sah kaba kyllut hi haduh kaba kut.